Kublai pi barok ngi priang sngobai pi syakatup kubor mentah ke janmit. Pada syua bangin pai syaki kubor ki babnia nginya pet syuai kimat bakongsan. Yeshim mentah menteri rang badu geri ha ke jinyalang washisin chisnam balais ni jongki DGP bat IGP. Rakhe ke Meghalaya ya ke sniyo jela penkin mau ulat ya ke roy kepar jong ke jela ha ki snam balalai. Pelat keseng Voice of People's Party ya ke sharp jong keseng ha ke Shnong Smith. Bat laweng no ya ki dur jingpen mena jong ki seng san perthai hadin jong ke jingpen trekam ya ke Model Code of Conduct. Ki khubor ki babnia. U Menteri Rang Badu Keri u Narendra Modi hene kesngi oleh Shimenta ha ke jingyalang ba shisen shisnem ke balai sngi jong ki DGP bat IGP. Kene ke jingyalang kelas jang henen kesngi ha New Delhi. U Menteri ketenat ki kampoi po yeng u Amit Shah ula penya ya ke jingyalang ha kesngi ban ningkong. Kumba shispa angut ki nongsha khot sngoba ki bakentop ya ki DGP jong ki jilla bat ki Union Territory bat ki clear nong penya jong ka Central Armed Police Force bat ka Central Police Organization kila ya don lang ha ke ne ke jingya kendulang ha ke ne conference on Yamir Halor ka phang ba pher bakentop ya ka cybercrime ka jing penankam ya ka technology ha ki jing trekam ki pulet ki jing e baya kendu ha ke jing ele persya ya ki kam pentrem ki kam sneu jong ki riokeng atyar ka jing penjana ya ka rukom trekam jong ki pulet bat ki jing penkela ha ki patok ka Meghalaya kala rakhe ya ka sngi yo jilla ba sanpuai menta ka sngi la penlong ya ka program ba rakhe ya ka ne ka sngi ha State Central Library Shillong. Haba ajingkren haga nega program ulat ke jela u Brigadier BD Mishra uloong ba ka Shillong kalong ka way na kinongba ba kongsan haka baydey bat ka pule puthi haka than chatay lamingi bat ka sorkar kalawan ra yakilat ba pher ban kintiw yaki school elementary secondary bat higher secondary hakeleng ka jela. Shushu ulat ula ongru ba kila don shibun ki jingtrei ban shna ban pinbhaya ki surok haki district ba pher. Haga ni ka program ulat ula samru ya ki kusna Meghalaya de award arhajar arpulai. Ikong switi man renja ila syak penkup buram da ka uti rot sing award na ka benta ka thok katar katba i Dr. Jennifer Basayamot ila yo ya ka patogan sangma award na ka benta ki kambay day bat ka imlang salang bat usidi marak ula yo ya ka ukyang nongba award na ka benta ki kamya lekai. Ka President Keri ka Draupadi Murmu kalau ai kublai ya ki nongshong shnong ka jilla Manipur, Meghalaya bat Tripura na ka benta ka sngiyo jilla jongki. The state capital of Meghalaya has always been an important center for education in Northeast. In an effort to give effective impetus to the education sector, we have initiated the upgradation of elementary, secondary and higher secondary schools throughout the state. Ki nongpenya jong ka West Giant Hills District menta kasngi ki larakhe ya kasngi yo jilla ha jowai. Uba BS Solia Deputy Commissioner u Superintendent of Police u Bikram Marak bat kiway kilaya don lang hakane ka program. Haga jingkran jong uba BS Solia ulaya wer ya ki officer jong kitanat ba pher bandon ka jingya teli nakabenta ka jingya bed ya renti jong ka election ka bansalong shen. Haga ju ka por ka pathar khma civil subdivision kala penlong ya ka program ban rakhe ya ka sngi yo jilla ba sanpuway. Haba jingkran haga ne ka program u subdivisional officer in charge jong ka pathar khama civil subdivision uba MB tongper ula pensngo ya ka jingkmen jong u ban penlong ya ka jing rakhe ya ka sngi yo jilla haga sien ka ban ningkong hadin jong ka jing yo ya ka pathar khama civil subdivision. So we sit here and we appreciate this day. I mean, we do not think much. But there was a lot of struggle back then, to get a state. To get a state is not a joke. It's not a big thing. Our leaders, our forefathers, they had to fight big time. So today we commemorate, all the struggles, all the efforts that they have made for us to celebrate this day.
Kaseng Voice of People's Party hene kesngi kala pelat ya ka sharp jong kaseng ha ka program bala penlong ha ka snong Smith. Da u President kaseng uba Arden basayamwat ha ka jingedon lang jong ki wei kinong yalam kaseng. Kaseng VPP kadai kaseng sign perthai bathamai ha ka jilla ka bansa aireng ha ka election ying dorbar thau an ka banlong ha ubanai rempang. Ha ka ni ka program la sakhi ya ka jingwan renti jong ki nong kershan ya ka ni kaseng. Hadin jong ka jing pentrai kami ya ka Model Code of Conduct ha Meghalaya ki nong penya jong ka tenat Election Commission ki la wengno ya ki banner ki dor jing penmana ne ki hoarding bat ki advertisement jong ki seng sign perthai ha keleng ka jilla. Hapo ka Model Code of Conduct ki officer ba khmi ya ki election ha ki district ken haban penkhut ya ki jaka sarkar hapo ka arpsaw kenta jong ka jing penmana ya ka election. La ai por sabu prakanta ban penkhut bat penbet ya ki jaka patba bat ka jing penon kam bakla ya ka jaka ya patba bat nyau pu ar kenta ya ki jaka jong ki riu shimet kumban chup batai hangni ki seng san perthai ki la pelut shibun ka pisa na ka benta ki jingwa dur bat ki wei Da ka jing temu ban wan ra ya ka jing ya long kawai ha pedeng ki pat karbi ha Meghalaya bat ban penne pensa ya ka riti dustur jongki ha ka jilla ka all Meghalaya Karbi Association kala penlong ya ka jing ya kendu lang ba shisin chisnem ka ba sapupra ha ka snong solia ka ba ha po ka ribhoi district. U executive member jong ka Karbi Anglong Autonomous Council u Syria Rongpar ulawan ya shimenta ha ka ni ka program kum u kongsan. La pen itnat ya kan ka jing ya kan lang da ka jing shat ten rai bat ki jing ruai balai shimenta de ki samla karbi na ki shnong ba per jong ka ribhoi district minta pat ngin ya pet ya ka jinglong jingman ka sun meneng ka jing shit ka long khatn reu point pra degree Celsius bat ka jing kriat ka long saw point kendai degree Celsius ka jing ngem ka hau ka long san pun reu na ka shispa men step bat reu pra na ka shispa janmit Kasun menengkan rang bat terkhong hasilong bat haki jaka ba marjan. Haswa bangin penkut, ngipin kan mau ya pi baya keni ka kubor na lor ka ba POE haki television, pila ruban page live haka YouTube channel jong ka Didi News Shillong na ka benta ki kubor ba manla kasngi. Pila ruban page haka kubor ya ka kubor jong ka Didi News Shillong haka Instagram, Facebook ba Twitter. Shwawan poi shaka bukut jong ka thup khubor ngin ya pet biang sa shisen ya kimat bakongsan. Yeshim mentau menteri rang badu keri ha ka jingyalang ba shisen chisnem ba lais ngi jong ki DGP ba IGP. Rakhe ka Meghalaya ya ka sngi yo jilla penken ma ulat ya ka roi ka par jong ka jilla ha ki snem ba laled. Pelat keseng Voice of People's Party ya ka sharp jong keseng ha ka snong Smith. Bat laweng no ya ki dur jing penmana jong ki seng sign perthai hadin jong ka jing pentrai kam ya ka Model Code of Conduct. Te paralok atungilak poi syaka bukut jong ka thup khubor jongi menta ka janmit hadu banginde syambiang bat pi la syai kasngi kublai pi baro. And devastation to crops if appropriate measures are not taken in time. Due to extreme cold